Kubor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabala snakerpang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. Kalami ke jingkul mar ka bashir kai menta kami hasora ha ka shnong krishnong ya ka ba omshim layo ka jingtep ka bashai hadu menta ya ka ba ka telong khubor ka lai thu ba ka daw ka ba mi ka dei na ka jingkno mentiono lane ka jingkno men aksoi ba ka ladon ka jingpan pra yeng pan pra semru ya ka balaya thu ba ka yeng ka balasha thombor ha ki pajbor ka de ka yeng jo uba ham sang plyang ka badan ha krishnong sora ha ka lenti banle chano kalikai ka telong khubor kalai thuru ba kampat semna don ka nuko jingja ka basusi namar ka jingklo ki pulet ka sora police station ban poisa kani jaka ba laitu ba USDPO ka sora uba penhun MCM lembat officer in charge uba Anthony Consent kila poi hakani jaka ban yakaran ni ki nongelam snong kumjuru bat ki pajba ban penjai jai ya ki pajba ban tem bat ban laj na ka nuko jingja basusi hadu mentangi dang lum ki jingtep ke babnya alo kani jingja U champion uba shisha di uta uba itho ya away pat champion uba tip pan hapan yakun wat yaladi panjam shakhmat nakata kadao ni tip pakan nongre pakas lepyeng ka dangkam da u champion ka thalai u amritsem ka CSH gel technology jongka ka aya ka jingkran ka jingbet ka bajanai bat ka jingjali amritsem Pin real spark ya kak tien la jong pin dangkam ya ka bakan kiyo kak tien khasi kaktin lajong ai kan roi kan pa kakentin risau kadai bat kamut ya upanai ba shipo jong kasnem ha uni upanai kaladeiru ka portion rai ha ka bakislading slasi kikup ya karong risau kani kakentin risau kamutru ya kametba jong uknam tudaya kan mau kendit ho Lapan mi tak kapati CTV, nak mentak jing mentoi upat ba.